Ka jingther u slap ha kine ki ar lai sngi ka la wanrah ïa ka jingtwa ka surok Shillong Pynursla kaba don ha ka jingpynheh mynta. Katkum ka jingtip ki briew na kata ka thaiñ, mynta ka step ka 30 tarik u Jymmang 2025, ka la don ka jingtwa harum Laitlyngkot bad kane ka la pynsahkut sbak ïa ki kali kiba la ïa beh ban kiew sha Shillong ban pyndep ïa ki jingdonkam. Lah ban kdew ba ka SDO Pynursla ka la pynmih ka jingpynbna kham mynshuwa ban khang ïaid kali naduh 8 haduh 11 baje mynstep bad 1 baje haduh 4 baje janmiet naduh ka 20 tarik haduh 30 tarik u Jymmang 2025, khnang ban pynsuk ïa ka kompani shna surok ban pyndep ïa ka kam kham stet. Ka SDO ka la maham ruh ïa ki paidbah ban long kiba phikir ha ka leit ka wan sha katei ka surok Shillong Pynursla Dawki, namar ba ka lah ban buh jingma na ka jingsynjor ki maw ka khyndew ha kane ka por slap.